Kani kadeka Pati CTV. Kaseng Nyotrap Youth Council HYC Central Body Henin kasngi ka life hotere ukalalengkot kalami partai man penpawi kimat jing dawa jungka bat kawai na kimat kadai ka bala judawa tengru da khasi student union la bons na munchwa Henin kasngi kino ilam jungka HYC hak jing kendo baro chief executive member jungka Khasi Hills Autonomous District Council kala dawa ban amai ya no objection certificate na ka benta ban pentrai ya lentiral hadu riboy district kat ba ka sarkar kampatla ban thau ki an ki ba perkheng ya ka jingwan rong kertem ki breu ki banabar jela bat ki mender sekani ki jela khamtam sherilom khasi bat jantia haka HYC hi bro koi haka san perkhat jongi ka snak ba kerpang bat ka jinglong kerpang jong ka jek breu ka long ka ba khamkor ban ye ki wei pat imde ka seng ka ba persha development ri la da kidon kino kilat penroi kiba ka konsekuen jong kata la ne ka usok jong kata kala penroi udai penban bat ab jong ma penban ya ka ri ba jet ndru hi bro ko ya ka demographic structure jong ka jalahi bro ko ya kum kita ki cek penroi ngim banse da ka jing bom bansing ya bat kantai ya ki amar kan mentoy yu bangin yo ya ki lat penroi ledangi pat ngin du no ya ki wi pat ki hok ka jing long try la ka di ka political right la ka di ka land right but ki wi di ki indigenous people right ki ba ngidon ti habang ngi persang ban thau tarajur ya ka jing kerpang jong ka jep riu ya ki hok jong ka jep riu but ya ki jing mentoy na ka ro ka par ngi dang lap hi ba ka talajur ka dang no hi sya ka benta jong ka jing penek pensa ya ka mei jong ka jep riu de halorita inong rim ba na ka leng aseng hadu menta idang persya ya ka railway project hapo jong ka buri ni otrep hi bro koi na keleng jong ni isi ba kanon ila da kerensai CM ba kumde 4 day ban ai hi land clearance certificate no boleh da pinyu i po ka lar ak lo menta ka diskok ka sarkar kamla ban conduct ya ka land acquisition claim ke NOC je ka council but ke council kamla ban ai NOC claim da penlong ye ki public hearing haman kisno kani kadi ka mandate jong ka ain ke ba kadam kam ti hoj wat ada ka issue kadi makana jong ka state government ri ka council pat kabat yu shabi menta hamri ka ni kam tingla da ong ba lada sarkar kawan ra ka LP ka sarkar kawan ra no ya ka non indigenous people residential permit pat ka pen klan ya ki work permit ngin sepik lentiran ka entry jik pon la phibu ta philaban bu hatang agi vehicle entry and exit rek ni keren ya karen try kan ya than bahkan don ka checkpoint ha ka entry jong ka state ya railway kan ya than ta ta kadang yong bola da ka don ka ILP ka badi ka precondition to entry bomot ba tada ka sarkar ka ong ba unu bru haswa bu unyo ya ka tiket ya ka railway ticket ban entry ha me khlia udai ban produce ya ka LP ha ka railway ha ka jaka sim ticket jong ka train da ka ta kar ko mila ban check ya ka entry jong ki immigrant apo ka jalan hanrai ban yong ban ya check yo immigrant apo railway station ka ya than tat kadang yo bangidon kami ka precondition to ticket which is an ILP ant kadang i kan saya kata but hoj i sai ki wi kan don sai ka work permit ka biang bat ka residential permit ka biang kini ki precondition ki bangi kwa ban bu ya kadulbe ha kanong rim ba nginomla ban kendu ya ka identity jong ka jep ndu tang ka development kani di conflict of interest apa deng ka identity versus development but kum ka senghi ni kwa ban i bakan don ka balance apa deng ka development bar ka identity nginum kwa ba ngin syukurup ya boro development ring ngin sacrifice ka identity but ban balance ya kan ni apa deng ka development bar ka identity kadai ke belum possible kam dai ke belum impossible dina takdaw ngi ong ba kana ba kan don ka balance apa deng ka development bar ka identity ni kwa ban i kini ki precondition ka sarkar kan adopt but kum ka pressure taktik ya government di ong ada council ba kam parti ban ai ya ki lan si haju opor na kalian kasengi kentu ya ki
orang ba shnong ye kisim la kadi kisim rat ye kisim hima bat kumju ru ye kitrai kendo ba ya mentah support hi kat ba kajap ru kampat don ye ki lat kinti bat ki ain ki bakhlain ban yada ya kajing long kerpang nai pat ya ha spa kani kadi kajing tu da kajing smorit di kitrai kendo ki kirang ba shnong bat ki no penya hima Kani Gadega Batisi TV.